guys, good morning. Te mynta dei ka por mynstep bad peit hangne u don une u paratha. Une u dei u paratha uba la dep shet lypa tang ba long ki kham ïa shet haban da ih bha namar ngi hap ban shet biang mynta. And plus kata em une phi lah ban buh hapoh fridge da phi la dep shet lada une uba dang don hangne kein ka mut da shet uwei te phi lah ban buh noh biang une u packet hapoh fridge. Te mynta nga mut ban shet une tang ngan pyni lang ïa phi baroh. Don bun bha na pdeng jong phi nga tharai kiba la ïa pyrshang une la ïa mad une. And don pat ruh ki bym pat pyrshang nga tharai tang ba nga shu kwah ban pyni lang. Te okay ngan pyni ïa phi mynta nga la dep khap lypa ne tang ba nga sdang ban shu sei bha jai. Peit u long kumto hangne ki la ïa dep shet lypa ïa. Te ngan leit ban shet noh namar ba ngan ïoh ban dih sha. Te ngan sdang shet noh. Mynta ka pan ka la khluit te ngan leh kumno. Ngan thep noh da ka makhon. Namar ba nga ïa lade nga bang ban bam makhon em te ngan ai da ka makhon bad ngan buh une u paratha hangne. Te hadien nangtu ngan ai lad ba un ih shuwa na shapoh bad ngan khleh makhon biang na jrong. Te lada phi kwah ban thied une u long ba ïoh lut na ki dukan, na ki dukan ba die jingbam ei ei, ki grocery store ei ei ruh phi lah ban ïoh. Te ngan shu pynbatai lem. And plus kata ruh em, une lada phi kwah ban ai bad makhon ruh u long, lada phi kwah ban ai da kum phniang ruh u long, te sa batai lem ma phi ïa nga. Hooid, da ka ghee ruh. Te sa batai lem ma pat ma phi na pdeng jong phi baroh khoit mano ba kham sngewbang ban bam da kaei. Makhon ne ka ghee. Makhon ne ka ghee ne umphniang. Umphniang hooid. Kylla noh to la saw. Mon peit biang, kylla biang shisien. La long dei. La long. Te paralok peit hap shet haduh kumne un da long, un da kham ibang bha, kham saw golden brown kumba nga ju ong. Te une u la ih, ngan shet biang sa uwei. Te ngan ai makhon biang hangne. Nga te une te bang bha jingmad ba ai makhon mo. Oh, da ai makhon da best bha jingmad. Sa ka bang. Sa ka bang. Te une uwei lei peit u la long ih lypa hi na lade dei. Ngan shet wut wut, ngan shet wut wut bad ngan ïoh ban tiew sha noh namar ba nga la kwah sha palat naduh mynne. Da dep pat nangne ngan shet noh pat sa ka doh ei ei mo. Doh masi. Hooid, doh masi. Syrwa. U phan mo. Hooid. Te sa comment mo. Mano ba la ju bam ne ne pat bam mo. Hooid, sa comment paralok baroh batai lem ïa ngi ba phi la ju ïa mad bha ne em une bad batai lem ruh ba kumba ngi la ong mynne phi kham best bha ban shet bad ka umphniang ne bad makhon bad ka ghee. Te kiba smat ban bam makhon kum ngi bad kiba smat bha ban shet lang bad makhon kum ngi sngewbha ban rah kti. Okay, te une u la ih. Wow, this is looks so beautiful. Te une shane u la long dei. To. U long kawei em u best tam bha nga ïa une u jait ba dei phi tip ba ym donkam shuh ba ngan khñiot ata ne ngan khñiot maida ne ngan pynlut por, nga shu shim shu thied na dukan shu wanrah ha ïing kwah bam bakhluit, easy, shu shet beit la biang la ïoh bam bakhluit bad ha ïing ruh ngi la ïoh ban ïa bam lang dei. Bad ngan mut ban batai ïa phi ka dor ruh u long tang 60 tyngka. Te u long ba suk bha, la lait bun kam ïa lade ha ïing. Hooid, shu bun tylli. And plus kata ruh ngim donkam shuh ban pynlut por lane ba ngin thied jingbam than na shabar mo. La ïoh ban bam te une ha ïing. Te okay ngan rah noh, mynta ka doh nga la dep thep ha karai bad ngan pynlieh noh shuwa ïa kane ka doh mynta shiphang. Te shuwa ban pynlieh ngan king noh shuwa khyndiat. Mynta ka sngi te ngin ïa bam noh da ka syrwa. Ka doh ka la rngat um te mynta ngan ber noh sa u piat hangne nalor. Mynta ngan ap 5 minit ei ei ba ngan ïoh ban pynih bha ïa une u piat. pler noh u sying. Te hadien nangtu ngan ber u rynsun. Bad hadien nangtu em ngan ber sa u sohmarit. King noh shuwa ïa ka doh bad ngan shet ïa kane ha ka low flame kumba 5 minit ei ei. Ngan ber noh sa ka luh. Ngan theh noh sa ka um. Thep noh sa u phan. Te mynta ngan tap noh shuwa ïa kane ka doh bad ngan shet ïa kane ka doh mynta kumba 30 ne haduh 40 minit ei ei haban da jem. Te phi lada phi kwah ban shet, phi lah ban shet ha cooker, nga te nga kwah ban shet ha karai, te ngan shet ha karai mynta bad ngan ïeh kumba 30 ne 40 minit. Te ngan sa wan phai biang sa shiphang. Tada guys, ka doh ka la ih mynta. Te bad mynta pat em ngan ber uwei u jingber ba uta u long special bha. Te tang shu ber une em shibit kane ka doh kan kham sma bang shuh shuh and plus kata kan kham bang shuh shuh bad uta u dei u jaiur. Une u jaiur tang shu ber dei u long magic ha kane ka syrwa. Te nga la dep dung une mynta. Bad nga la dep ber. Te ngan king and da hadien nangtu em ngan ïeh kumba 5 minit ei ei. Bun tang kham ih une u jaiur khyndiat. Kawei pat nga mut ban ong ïa phi, lada phi dei iba i briew iba smat ban bam jaiur, lada phi kwah ban ai ai. Lada dei pat ki bym smat ban bam jaiur te nai ai, shet tang kumtu ruh la best palat la bang. Tang ba nga pat ïa lade nga long nga smat bha ban bam jaiur te nga ber tu jaiur hangne te kan kham sma bang shuh shuh and kan kham bang shuh shuh. Te u la ih une mynta nga ngan khat noh namar ngin ïa bam noh namar ba ngi la ïa thngan bha. Bad jingim bam nga ai nguh ïa Me Trai kane ka bynta jong jingim, ko pyndap Me Trai kane ka bam lynti ka met phadri, kita jingim ba ka burom jong Me. Amen. Yay! Nga la dep khat ha pliang te ha mynta ka sngi em nga buh une u tungtap, tungtap em tyllit ne mo. Phi ai ba sum kynbep. Ha, phi ai ba sum kynbep mo. Ngan ong ïa phi em une u sum kynbep uba sat bha ngi ïoh mynta ka sien dei. Te mynne nga shet ma nga ka doh. Te i shet ine ka ja and plus kata bad une u tungtap. Te la kham dep kam kloi hi. Te man okay. Tungtap te guys, tu ba sat bha. Jingsat. Ïoh ba shyrkhei bha mynta sngi tungtap. Dei tungtap u mut ong u sum kynbep. Phi ai katno tylli mynne? Tang ba best part ba ïoh bam ka doh dei. Mut ong ka doh syrwa. Bola bam ki bam sdieh. Ta bam syrwa nama. Ha, klet ai mlu i. Ka jam ka doh. Pyngngad tas ni. Ba tu shit ba dei. Syrwa te, syrwa. Namar balei, man ka por ngi bam tang doh sniang. Mo. Te mynta ka sngi bam doh masi.